ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kinong tari casual but contractual jangka Meghalaya Energy Corporation Limited kemudian hapok ksatri jangka MEECL Progressive Workers Union kala job yaka mukot duma hadir bagi Bishar Meghalaya High Court kala penmi yaka hukum hak santri unaitung ajak hosau baka office jangka Meghalaya Energy Corporation Limited kadiben siu yaka tulop jangka kinong tari kakum ka basic pay salary structure plus siu kinong tari bapura jangka nika office. Nalor kata ke Bishar Club Tharu yang Meghalaya Energy Corporation Limited kebadan yang keslam terekam halum jing syai Shillong ban pen terekam no yang kena ke hukum hapo arbenai naduk belayok pediang yang ke kopi jang ke hukum. Presiden yang union uba manti perang kiri lingdo hakajing keran bekila patai kubor ulong baling ba kena ke jing job yang ke mukut duma kinang teri casual but contractual jang Meghalaya Energy Corporation Limited kan salong ke jimentoy yang kinang teri belah hak kena ke office. Ban haduk kata-kata ini lah yok ini ke forum ni bannya. Wan hak ni ke office jang ke ICL ke balong headquarter jang ke ICL. Nak ke betaban submit ia ke nega judgment jang ke court ke balami hak kendai tarik ke balami hak khasan tarik khasngi banongkong. Tengi wan submit ndeng ngosi by CMD by DCA imdan ila submit tangga city. Nam bagi la ban penterikam ia ke nega order jang ke court. Tengi pempau ke jing ngongu ru ia ke court badan borom Meghalaya High Court kabal arai ban terekam ya kaneka equal pay equal work tengi das ngungu hodok kata-kata bagi pembau kujing ngungu kamtam ya ini kong Angela bala yarap ingin duduk pas sedang bangin fai ni kes kamtam kabunjuk iki pidar bala yele ini kes bersimpor haduk license tam bangin yele ya kaneka kes haduk bangin yo ya kajing job ngata pesi kasan terik Rak yang kecil kemen ini baru, kumki member dan union, di baterai kumki kontrak dan di casual employee, apa jangka ICL. Ikut jangka union baru, ialah kalai sepatam. Ikam na tu ikam cleaner, ikam pion, ikalasi, LD, i metaridar, i bill clerk, i lineman, JDA, kita doktor. Kerana ke union jungi ngilak sedang hau benai September arjar kan nyau. Tahap por bangi ngilak sedang ya ke union. Tapi don kecing ke bangi kenduk pun kinong tre nong sengi lagi nong belas sengi jangkan ICL. Reda ke jing don ke jangkan ke union. Ngilak bo ya kita ke charter of demand ngilak submit ya ke charter of demand sebagai management. Bak ngilak don kat tu kat neteli ki benefit dan ke jing mentoy ke bangi yok. Nah kan ya ke lang ba ke jing steng jungi ya ke union. Ngilak yok ya ke end leave, ya casual leave. Ke hour time juk ka maternity leave nalor kata ngi yo ke increment na ka minimum wage ke long san persen ni ke basan snem 2% ni ke bacu snem bakhasan persen ya ke bakhasan snem bakum juk ngi yo ke EPF ke balong ke jumto haduk kata-kata yang ngi kuminong tre nong belah namar bidon ki paralok jengi ki balayak ha kapor baki tre ni Rewal kata ru ki bahayi ngjuk ki ikon ki keti jong ki kedang yok jing yarap yok ke insurans bak jing yarap ke pension lengba jong ke EPF ngis sengu haduk kata-kata kamtam ni ikong ibala usut ia kena ka EPF hangi kum ke union bangin dawan ka ICL bangin yok ka bakano kalau ke jumentoy bat lengba kan ka EPF kalau ke jing kerku kamtam ni kitu kiba bilong ying kibala dok no kiba i baton jong ki baterai kena po nak office Sengaja jengki naduk pas dang hi duk mensuah duk mentar ke financial crisis kata ke ke bagi sengaja ini rengi sengaja ben bah kini ki benar kepala dep ngi bai power minister la penpau bagala don ke improvement ha ke jenglum pisah jeng ICL ban ke yang CMD la penpau la don kata ke jingduna ha ke benang dunar susuk kata ke loss jangka management naga persen tak akhir 100% but cumulative balang ba kena financial improvement jangka ICL hila penterikam ya kena order jangka pun kebadan kong do representation ka charta di man hadin kata ki bon telib ha yung kan mau sukan telib representation ni as ka management kunjuk ka sarkar
kini kinong tray jongka MECL. Ki badai ki long standing casual contractual workers doing work of regular nature. Ki le ki kam ki balong kumju bat kitu ki ba dei kita ki regular workers hangni. Hadu menta kim ju yo ka jingsiu ka ba kumju. But kira yo pada menta da ka judgment na ka High Court of Meghalaya ka ba betha ba ki dei ben yo equal pay for equal work. Ki jat kam ki ba ki le kini ki member jong ka union but ki contractual and casual workers ki bun jat. But kata ka kam kalong thik kumju kum kita ki regular workers. Hendai na duk mencuak shit aya ki tang hakador jong ka minimum wage. Kataru kabam ju tikena. Kabam ju kiu kat kum ka rukom day ban kiu kat kum ka an minimum wage jing sha di ban revise man usnem. Ti hau snem 8,000 khat nyo kini ki workers baro kia wan kia terli lang ban thau ya kini ka union. But ling ba ka union kia shong kia list down ni kita ki jing but ya kita ki hok ki bajing sisa ki la de ban yo na do ban shwa andre hadu kapor ba kia wan lang kum ka union kim pat ju yo ka balong kum ka leave kata ka minimum wage ru ka bade ban kiu manusnem ka earn leave ka PF kita baro ki besuk hakata ka charter of demands but kani ka equal pay for equal work ru. But nado ka to ka por ba ai ka charter of demands la bun ki jing job mo ba kita ki leave maternity leave kita ki increment ki la ayat handai kani ka equal pay for equal work kadang sak. But dei na kata ka daw ba ka union ka shim ka sinjam ban let tit jing khang jong ka yeng shari. But who are 2021 yeah file ya ka writ petition but dang shen menta ayo ya kata ka jing job ba hapo arbnai ka MECL ka hap and say wiki contractual but iki casual workers equal pay for equal work. Kita ngin sia keren ba ka management dai ka implementation jo kane ka order ndai ka shai ba ka order ka baong ba the basic structure ka ba yo kini ki regular workers kata ka de ka bha jo ki contractual and casual workers ro ani ki ba dan pel dan balai pel ki bron dari pension ro claim ki dan balai pension la pel snem la kusan snem ki tre ya tang is ki ba pi kim ya kan ko benefit na mar ya ka EPF kim claim imla so ban claim ya ka EPF na mar ki dang tre tang ki dang si urung tang harja kat tra na EPF ki claim pak contribute si pel snem na mar tang itu ki ba contribute si pel snem ki la ban ya ka pension. Andai kini ki casual jungi ke balai pension ba pling is ki bawa tang ka pension nak EPF kim yo super kim yo so namar baga ka service jong ki ka EPF kalau tang south nem la san nem ta hidup ya benefit la ka pension jong ka EPF long ni kwa ban ajing mut ru jing pai pa namar kani ka hok kum kin nong tre nong bela hang ni jela jongi sha nyon ben ba nadu ka dor jo ka bai bela ne ki ki hok ki bang nei ban yo but lada kani ka jela jongi kamla ban buromi ki nong tre nong bela kamla ban aya ki ka e ka ba ki di ban yo ban imi kita ki jing im ki ba don burom ki ba don jingkermen ba ki khon ki ti jong ki kin bet kin biang dei kas jelai jongi bro ko bai kamnum la ban ki kanu ka jaka ai kamnum juk ki lada phi don ki nong tre nong bela ki ba ritmen sim bet ki ba don be ka jing sha khnan ben ba phi pe ya ki kum ba phi te amraw ya ki kamnum juk don kata ka productivity ne ta ka jing ki but kani ka jing don jo kani ka MECL union but ka jing job jong ka dei ka e ka ba dei ban ai jing kermen ya ki ba bon namar ba hot ki don ki bai ki union ru ki ba ki la job mo lada ki dei ki to ki security workers hani hu ki ba yo ya ka to ka jing si kwat kum ka central regions la ne ha Nazareth hospital union ki don ki parlap jong ki bla job ki rights ki jong ki hendrai in a big public utility kum kani ningkong ki dei ki ni ki workers ki ba tei ki ba pen scam bat ki ba kan tiaw ya kani ka public utility ka ba wan lam jing mut ba wan lam jing mentoy yang i barok citizens hendrai la dangim la apa de ban kersan ki bat ban kan mau ba dei maki ba wan lam ya ka jing bha mo syaka imlang salang kamnum poi se hendrai bun sin hang ne jala jung ki shu ai daw kum ne kum tai bam dan bisa hendrai yo i ba ki perlu pathar sani stai kam bam ler ba habang i krem hi ya ka yo ka kot ba ya ta ka roi ka pat
kam dai tangane ka infrastructural development shualit snack le bi ki parking lot shualit snack ki surok kinala kitu basuk ba chna namar bayo ira ka khamat hre kani ka jing kan tiwi wei long yeng bakin yo e ka bha baki dei ban yo bakin yo e ta ki hok kom kinong train nong bala so that they can live in dignity kani ka dei ka ta ka roi ka pa ka bangi ni dei ban strive for